Nginongi ro ime ko Jisu, ngisongu ime ko Jisu, ngimane ime ko Jisu, ngipendon burom ime ko Jisu. Karno ngilong gi badon bok bangidon hakane ka balang ka basisya, ka balang ka bakhuj ka bau Jisu Kristi ula seng, ling bau Petrus bakhuj, katkum ka gospel jong Matius ngilap bakum no Jisu, ula ang Petrus ba Petrus medei mau siang. Petrus, you are the rock. Medei mau siang, but halor jong me mau siang ngante ya ka balang jonga. But kibor jong dujak ki khardop ki nomla ya ka. Bagan ai hame ushabi, but dike ke ba melate ha ka parte la ha parte la teru ha beneng. But dike ke ba mela pensa ka parte la pensa ru ha beneng. But u Jisu ula ai ke ni ka bor, ling bau Petrus ba khoi ling ba ki senran jong u, ya kata ka bor ban ma bi ki pop jongi. Lingba ka sakramen juga jing penyesuk. Berkat nong idon bok sisya, bangidon hakane ka balang ka bakhuj, ka balang ka basisya, hakaba ublehi ula seng bat ula bu, ya kini ki sakramen baper, kamtam ka sakramen juga jing penyesuk, hakaba ngila sisya ban penyesuk ila de bat ubleh. Mentang idon hakane ka ayom len, ka ayam ka bakhuj bat ka bakentang, ka balang ka bu na ka banta jonga bat jong pi iwei pe iwei. Bangin puson, bangin kemiyit ialah kamen sim, kamtam hakani kapor, ba hakajing im jongi, kajing im kristan jongi kumnong iyai lenti, nakapor syakapor. Bangin puson, bangin kemiyit ialah de, kamtam hakani kapor len, habangi ong kapor len kemut ayu, kemut ban len ialah de, kemut ban len, kemut ban sacrifice, ban kendia nak kita ke kajing ngobha, kebangi sek ngau tenat. Bat ngasi ong bursin ngade unong hikai ngasi ong ayi ki kena school kamtam ban yo ka ban wan rai ka motivation ban wan rai ka attention jong ki kena ngasi ong ki ba kum hagini ki por ngidi ban krekot ba namar bade ka porlan ngi ha ban pelej gumpun ba ki kwat kisla ngidi ban ye duai ba kena ba ka jingker khu ka jong ublei kan yai don rangkat bat pi bat pindap da ka bor jong mensim ba khuj ubolong uso jong ka jingai jong ka jingnang ba ka jing start ka jing tibriu jing tiblei bat pide ban penduna ya ki eke jing sobha ka bale se phikum ki khna phisai stonat ban le tegede kata ka porlen bangi di ban kendia eke jing sobha ka bangi se stonat ban le bat habangi pe naduka jaka ka banengkong ter haduka ne ka jaka ka bahnyo ha ka jaka ka balai ngi i kumno Jisu la kolon ha ka basisin ha ka banengkong bat kumta ngiru hakajing imbriu jongi yo le se ngi bunsin ngi hap hakataga ngi kelon hakajing im jongi mo na da kajing pensoi katkum ka gospel jong Matius kelonong ka basa ko dekat iwe dekat we ka ong ngi kumno ba u Jisu ula sya pensoi hari kenja hadin ba ula sya jing it sau hus ngi sau humit bat ngi layu i ba kumno ya u Jisu ubade ublei ula sya pensoi ha uksut Badu ngiyu ba kumno uksuj ulawan ban pensoi yu Jisu namar ba ulatip ba Jisu ulat tangan hadin ke sya jing it jing u ha kategori kenja marwe bad ula pensoi yu Jisu ban penkela kpu ye kita gimau badu Jisu ula job yu uksuj da ka baong ba ubriu im tang da ukpu henrei im da ka ktin ke jong ublei badaga sin ka ba ar ngiyu i kumno ba uksuj ula pensoi biang yu Jisu bat ula ong ban ai kata ka hima ban ai kata ka hima i kata upi kata ka hima ha Jisu baladame men mane men dem men mane yang ngan ai me ka hima bat Jisu ula ong ba kaktin ublei ka ong ba medi ben mane yu tang yu utrai ublei jong me kumbangi lap ha kitab Deuteronomy kitab Exodus ko ang bangalong utray ublei jong me menom yo nekiwi pat kiblei light nanga to kumtahi u Jisu ru ula job ye ka jik pensoi haba uksui ula pensoi u ban mane u bad hagasin ka balai ngi i kumno ba u Jisu uksui ula pensoi u Jisu ban no yap nang tanapo na lum syariat ban no yap te u Jisu bad uang kumno to no nang ni napo nane na lum namar ka ktin ublei ko ong ba ki angel kin sawan ban ra ye me yo ka khosti ki kejat jong me yo ki jing thut hagimau badu Jisu ula job biang sa chisin da ka ktin ublei ong ba ken mau ka ktin ublei ru ka ong ba menom tunju yo utrai ublei jong me menom tunju yo utrai ublei jong me
Bat ujisu ngiyo iba hakan ega por lai sin lai wat ula job ya gajing pensoi uksoi namar ba ujisu hagari kenja ula pelek por tang da ka duai bat gajing sha jing it. Bat ula job ya uksoi da gajing sha jing it bat da gajing duai ula job gini baro lai teli gajing pensoi. Bat hagdin kane ngiyo iba kumno kita ki angel kila wan ban ai bam ID ya ujisu namar ba ula tangan palat. Kani ka pausay ba kat no lili mga bat mapi. Ki bolong tanggi briu ba nginom light na kani ka jing pensyoy. Jong kani ka met. Kini gisngi ngi i kat bang idang wan Paris mo nga siya i ki kena samla ki babun. Mo ki teng kim ju rung spo ing mene ki se elap met banya yang shane shatai kim ju e rung spo ing mene ba nga siya yang ki bandai ban rung spo ing mene ban simbenta hakani ka lenti ding pna. But kaniru kadai kawai ni kita ki eke jing pensyoy ba teng habang imi na ying ngiong ban le sing mane kum ki kena samla kum ki kun samla yo le se ngingat ha jing pensyoy henrei borbor nga kentui ki kun samla hang ne ki badon baro ba habang iwan sing mane ngi di ban rung sika ying mane ngi di ban ta e ko khut ngi di ban dem kho sing ngi di ban duai khnang bangin job i kita ki eke jing pensyoy ki bawan ha jing im jongi. Bat ke Portland ngin pe kawai ke benta jong kajing im jongi bang isya pensyoy bar banduai bar ban yo boru banyale persya harangkat kajing irap jong ublei namar be ba balai ba ladangi mon ban le daladehi ladangi kwa ban le da kabor la jong nginom la henrei ngidon kam ya kabor ka jong ublei ngidon kam ban wat borbor ka saindur ka jong ublei ban job igini kajing pensyoy gospel jong Matius kelonong ka ba henreu kedekot ke bahinyo duk khatsan ke ongkum no ke banjur ke bor jing duai baga jing kordor ke do anut ke bakhut haba pai shu ublei Matius lenong bahnriu nyo khatsan ke banjur ke bor jing duai baga jing kordor ke do anut ke bakhut haba ngi pai shu ublei Matius ke lenong ke bakhat pra ke dekot arpuai lai pusan ke ongru ke hikai ru yingi baro bangidi banlong ki basbun mensim ban ma bikiwei bat daka balik kumta, daka ba map lem ye kiwe, ngin soyo jingkerku habangi duai. Bat ngidi belong ru barabor ka jing duai jong utrai ke hikai ru yengi barabor ban map ye kiwe. Habangi duai ko kupa jungi ngisi duai barabor ba ban pan map na ublei bat giong toma bikin kang jungi kumbangi ru ngi map ye kibalik sniu yengi. Tingi di ban kan mau ye ke jing duai barabor ba habangi map ye kiwe, habangim thori ye kiwe. Te ubleru unom tawingi, ubleru unsamap ingi. Exodus kalau nong kaba ar kada kod ar duk kanyo kong thou shall not bear false witness against your neighbor. Pinom yang sakhi lamler ya lau pramarjan. Bat ikanerung idi ben kenma barabor ngim judi re ban sakti kumu Pilatus mo tang ban penhun ban yo ikate ke syuki u sakti u tet kti no tang ban penhun ke syuki tang ban yo ke syuki lajang. Mo ban penhuni kita ki pajba utat ketina ula pelong nong pop ya ujisu ya uta bamsim la le pop be tengi di ban perkhat ikane barabor ha jing im jonga ba jong pi ya le se teng ngiru tam penhuni ki we ya ngikum bishar kulumari ki we mo tengi ha ban husiar ba ya kane namar ba bele menta usnem arajar arpun riu ukpa ba khu jongi upop liyo ba khatsa ubanjur ba ngidi ban len ya ka thale ngidi ban len ya ka sentur la jongru ndir teman len tangga bam kadi ngidi khamtam nangkong upa ba khu banjur bang ngidi ban len ya ka thale ya ka khtien la jong mo ma teng dau ni uthule ngi kor khui gi we ba dau ni hi uthule ngi ben ngi tem ngi bishar gi we ngi pe gi jingdu juruna jong gi we haka jaka bang duai gi we haka jaka bang nyarap gi we kumno ban banyalam iki we saka yeng jong blai hendai teng ilong penban kum kita ki Pilatus ki ba penram ngilong penban kum kita ki brio ki ba penram yo Jisu ki bang sanar pnai u tengi di ban kenma yu kene barabor bat ngidi ban long barabor ba ngidi ban long barabor ki ba duai bat khamtam bangin light na kata jing pensyoy bat ngim judi re ban bishar thurmur ye ki we bat ngidi ban kenma ru kabalang yengi hakane kapor ka kuntujur ba bangin dei ban long perlong ke jing duai hakaying kesem ke jing duai ke dei ke badon kamba ke dei ke dawai ba ke dawai san ban yada yengi ne ke jing pensyoy ne ke jing ma khamtam hakane ke juk jong social media
Namar baleng idon kam ha ban ye duai kum si ying si sam si kmi si pa si kun ngidi ban duai namar ka ketin hi ka ong a family prays together stays together mo ka kanu long ying long sam ka baduai lang kaya sa lang rengkat ngidi ban don ka jing thmuru hakane ka porlan mo ngidi ban don ka jing thmu te kumba ngaru ngase istunat bha ban bam do ma nga istunat bha ban bam do tengah perkhat ba kane ka porlan ngan le kumno ngi le kumno te kamtam gitu gi bas ngotonat igi jing bam gi jing di ngide man penduna subuh menta ngiya bam do ar kilo hakash tiyo lane lai kilo ngide man penduna no sikilo dene ngi nga bam do no ar kilo ngade man penduna no sikilo tengah de ban bam no tang sikilo te ketu ka pisa ka bangala penduna ya jing bam do sikilo ngade ban pelang ngade ban tap hapok ka pigi bang ngade ban ken show yu to ka pisa kenang ba kato kepisa ngala ban yarap ikiwe ki badon kam ikiwe ki ba kam duk kam palat ban yanga menyerap ikiwe tidak kabale kumta ngin sala sisya ban pediang yu jisu hakane ka paskha ban ndai tang kata kam tam iki kena mo yanga rukum ju kade jing sneng ke jik nam tai lade rukum ju ndai bang athau yu no kalau is general mo ba kade jing hikai ba kumanga ong nadu mene mesdang ba ngide ban kendia kamta migi mobile mo kumgi khana samla ru teng de ban ngasi ong igi khun ru mo igi khun la jang ru ngasi sneng wat igi khana school la jang ru ngasi sneng ba school ba kamta makani ka porlan ngasi sim catechism mo school kot niam teng ngasi hikai ki ngasi ong igi ba kani ka porlan ngide ban kendia bhai ka mobile kamtam ka PUBG mo ka PUBG ne ka Free Fire ne ki jingruai pareng ne mo kini di ban penduna kamtam namar ba banduna ya recharge jong ke mobile pada ka balik kumta pi can show you to ka pisa ban recharge ke mobile pi pelang ha pi ge bank jong pi bat ai mei pa jong pi da ka balik kumne pin sayo mo banyarap ikiwe ki parolok jong pi la negi tu ki bayale school lang ki bakam dok ban ye pi pada ka balik kumne kan sawan ra ka ka jing suk ha ka men sim jongi ba jong pi ngidiru ban sumar khu ya ka sngi ke jong utrai dah kabar sim mentalang hakamas bakhuj ma bat ngidi ban yi kuntu juru yi bahing hasem jungi lane khamtam haying ngin hap sedang shwa nalaying nala rempeng hap sedang shwa ma ngi haban hikai haying hasem ma kadika kamram jonga bat jong pi ban hikai yi we ban pen i ban snack ban kraw yi kun gi kti lajang yi hinmen gi para lajang haba kim le si ying mane pidi ban hikai ban snack yi ba kidi ban le si ying mane namar uble hi wang ba bangidi ban sumar ki hukum gi jong u ba pidi kan ma ba pidi ban sumar khu ye gasngi ga jong utrai haga gospel menta ga sngiru ujisu kwa yangi ban e ya uble kam palat ban ya baro ka gospel ka ba menta ga sngi ka hikai ru yangi ban ka hikai ru yangi ba ka hukum ka ba kongsan ka de ga jing e mo ka de ga kongsan ka de ga jing e ka gospel menta ga sngi kane ga dawa nangi ya ga jingkela ka batan rai ha gi jing e jongi kam biang tang man rakhe tangi ki an leni kita ki hukum ki an jongga balang henrei ke jing it ke de ban long ka bor ka bakentu yangi halandet ki kam jongi hakane ka porlan ngidi ban khmi yit kumno ngi pan pa ye kane ka jing it hatongi i da shisha da ka pan pa ye ke jing it lingba ki ktin ki kam jongi ngi pendep hok ye ka an ke jong uble ka jing it ba shisha ka yarap ru yangi ban isne bat ban map iki we bat ban le hok ru hakikam ki jam ki jongi ngidi ban long ru ki ba pan kre elade barbor mo kumutu unong tu baca asdin halor gading pna weish kamon weish kadiang mo uta ki unwi nong tu ba ben yu jisu ong bat ujisu halor gading pna ru la sha pan shoy biang sa chisin mo mdei tang lai sin wat hak minit ka bak haddu mo ujisu la sha pan shoy biang uang kumno sha pan shoy ong ba lada mi long shisha ukun uble to hiana nolor kan gading pna to hiana gading pna to pen im yelade ba to pen im yang ngiru mo usha pan shoy ujisu utawe nong tu pede bak hamba ong ba snap mame namar ngi le ngi yo igini gi jing pin stam namar la dawa ngi la dawa takadang ngi yo ni gi jing pin stam henrei une ujisu umshim dalal le pop ka e bat ula sha pan stam hadu kan ne namanta jonga bat jongme te uang yu jisu kumno ko jisu token mau yang enda meladon ha paradise but jisu ang amen nadu mentakas ni pindor rengkat bat ngaha paradise bat pi kumno ha ba jisu la tukut mensim ya ga beneng la pli renghang
Belilah pelir ngahang ni ke beneng habala tukut mestim Jisu. Kenang baka tukut mestim jong tu nong tu bakala ka bamut kan yo ban dakhol ban rungsuk syaka hima ka jong ublei. Khalam kono ke jingwit ke jingwa. Namar belai ulapan kre yala de shwa ba un khlat. Ulapan kre yala ka jong ke mestim shwa ba un yap. Tekum ta ko para Kristen be je, ko para bangait be je, to ngini sim ke ni ka kabuk siar ban pendon kami ke ni ka sakramen jong ka jing penyesuk ba ngimdi ban le ran ban lej ban tur syaka sakramen jong jing penyesuk nama kan ka jing sakramen jing plaru ka dei ka wei nagi sakramen mo ka bangi ka baka balang ka ai ka terwah nga ba dapi tengim judir ban le ran ban lej ban le yang ban lej ka senduk pla perkhat ke chu ong be ong ngarung alik pediang da ka balik pla ka mot ngarung alik pediang syaka wei ka sakramen mo pi penlong ilade ba pilih pediang gawe ke sakramen haba pilih pla mat haba pi persngau ilade ba pilih pediang gawe ke sakramen jonga jing penyesuk pi pediang ke sakramen haba pilih pla pinom le ran bat kene kan sa ai men semi pi tetang ni gini ki kintin gi bakendiat enyero Yesus Kristus